Aku boleh sesi 4 viewers hari ini start Monday jom berat Oktober di kai kabang kuat ban keren mentah kam dei than kabang ai ji kai ndrei kadai ka isu nani kata kai kabang ide banyak keren ki kabang imju kami keren ka kani kalong ba habai dei bat kapau tinggalak ban bu ya kani ka kentin ni dan kam ban da light load na kapau lani ni dan kam ban light load na ji syak te mram ha kapau vi bun sin menta anong ngani tu ifi ni le ran ban keren ni gawai ni le ran ban keren ki mani ni le ran ban keren ai ha ka bay dai ban ka ji syak te mram ha kapau ndring anong ifi kum ki banget hu blai nganget bakani ka subject kalau ka badan kam nganget gani ka topik ka ban keren mentakan pensyai fi bat kanyarap ru ya ki babun kani kanyarap om tang ya ki banget ki barang syusdang ka jinya ka jing punem ki tray itu ki banget ki balakham syakri ru let's say ki dan ki ba ai ki jing kai ki dan ki ba ki de ki nong yalam ru kani kalong lang ka topik ya baro namar ba kapop bat setan ki map inu di shwa ba angan poi sya ta subject tong ni puli na khtin jong blai blai bangi dan kamban address ya kani ka issue lani bangi dan kamban kran bat wan sya ka pasai tanang bakan yarap ki bubun tungin ya puli na ka shithi jakob kal nam ka bani kong ka khat ka ba khat lai khat saw bat khat san ka khtin ko ang kumni wat ong unu ru habala pensya u la pensya yang na ublay na bay ublay om la ban pensya da ka basniu bat pensya ma u yano ru khat ba khat saw ong henrei la pensya ya way pa way baro habala ringpa ya u da ka jingkwa brai la ka jonghi bat habala riam ya u bat khat ka bakhat san ko anda kunta kata ka jingkwa brai haba kalapun ka khaya ka pop ti kata ka pop haba kalasan ka kha ya ka jingyap kan kai ka bang ong ni nama bangim ju address ka ni ka jingkwa brai ya ka ni ka pop ba ya ka ni ka jingyap ni ada address bahai ka ni shu ong ni syukran tu kani kala bu jing ya ki babun ha ngani tu finga kran nang ni om tang nak khtin jong blai Henry na kran ifi na ka experience ka mga asim siyam del diru. Ano menshwa hapor mga syakri ublay na nito ifi ngam smotu ba kadan kam ba nganyo la lut na kapap unday tanga smotu ek taga jundan kam Henry ngam smotu ru kumno banyo la lut na ka. Ti habang syakri ublay na kitikipor ba kadan kanika jingte mra kapap ano ifi but hakaju apor na syakri ublay ngalong syakri arkan ra kawai ngahile ban gsang ngahile ban duai rai hakani ka siliang pat kani ka jingkwa brai ka pop ka jingpat ka tu pop ka jing te mrau tu pop ka dan lang dekat tikadan ka struggle ngong fi kadan ka struggle hapdang ka pop pat ka jinglong mensim ti ngalong fi ba kapoi hadu kapor ba kani ka pop kumba tinjong blay ka anda kumta kata ka jingkwa brai haba kala pun kala khai ka pop te kata ka pop haba kala san kala khai ka jingyap kan bade hanta bakani ka pop kala san kala yo ka manifest na kamit na bat ka pau shabar ni ka pop nganong ifi ka tin jong blade way to na ka gospel Matias no ba kai ka bale harwi kan sa pau shabashai tika ika bang om ni ko maka bang ko ban address ni yung kalong yakini ki secret sins lani ki pop ki bari ki ba undan manu boy i henry ba ki bri ki le ka bari kani kala banlong ni ki syakri jong play kala banlong ki pastor kala banlong ni ki kino manong ni fi agi dan kam ban lat load na to ka pop ka bari nga ong ni fi biang mga panang ni ngam kran ni pang snow hak tani nga snow na bring ay kran ifi nga ang nakadam nak tinjong play but naka experience
Ba naka experience ka bang ala ikendo nga bias ba siya nakatin jong blay ray ngay tu baka experience yung tayo dito. Ba diin ba nga shim Sunday school siya ang banbiya. Ray hakta ka jing shim Sunday school yung hari-hari nga le kini kipaw. Para habak do kani ka pop ka pause sundan siya ba. Mga ayo ublay ba dang i pat ka pause sundan siya ba. Siya panliran sundan bat anong fi nga jacks nan nakiye ki jing seng nga jacks nan naka jing shimti kam jong blay. But namar balay undan bahikay nga kuno ban address ya ta po nganang mod ba ublay uday ka jing ay di compare nga aile ban lut nga to pop ngamla te ba khadu nga ngan le nga iem lang kun ni nga iem ka ta double life ka bikhat ka ta jing iem ka ba ar serta no balay bangala aile ban ile ka ni pop ti kamla lut dengan i ublay to por ang fi akala kadan ka jing ile tingaya reha khadu ni pop ka bal punch po ngam kamix nan blood siya mak nimla wan buri pop ka tin jong blay na kay thu ang bakumba pithong kumta fin bat tilada kani ka pop bari kadang pun bat kadang pun ang fika sa mi blood siya nakatadaw balay bangong bangi hap bandit ni ban address kani issue bangi hap ni kran shu da ka jing le ran ray da ka jing e blay da ka jing slot da ka jing e but bangan itu ifi ba hadir ba blay ula pelai lut yang kana ni kini pop ki bari ang fi but da ka jing ai jong blay ang fi nga syakri lat lut menta but nga sanut ban address ka niru namar nga tip kani ka issue ka babun ki syakte maram kani ka pop kaji ko abrai kala banlong kaji ko abrai ka do iki khamat kala banlong kaji ko abrai ka pisa kala banlong kanunun reng ang fi baka pop ka dei ka pop ba sisin ko extinkan sa penkelam te shwa bakan ja kunta baling mi address ni namar ka tien jong blay kadan nakatakada mo ang fi blay baka discipleship counseling kadan kampala manta pi bun sin ni shulet sa jing sang ngelik ban mani kani ka pop ngam ang tangi ki syakri jong blay dre ang iki pat ba baro ba lada kadan kani ka pop ka bari manang fi ha sisin ka sin kan mi ngan yetu fi men shona syate mara pop ba kadu ka poi ba ka pa sa ba ka pop mla shu ban buri ri namar lamlin ka te mara ba tang ka mi itu ka pop hadu ka tang nang fi ka kalam ka pop ti nimla ban buri namar ka ka ba buri sa pa sa ba ti shwa kan pa kabaha bagi address no ba ngin tip kum no ban yo lat lut kada kalong ba kibun kibriyo jong blay ki kwa ban lat lut ndai ba bakim kwa kidan ka struggle ki ndre undan ba yalam ki nganong fi kumangar ma chong tip kum no ban yele ta ki syukran bet tang ka jingkhut ha kadai ban kran ka jingkhut jong blay ndre de ban address kum no kan ta ban jingkhut pi udan ubri u struggle khana samla ne ramba aru struggle bat kesen kwa pan im khun re lada tip kumno ban yo lat lut nak ta kumno kan undan struggle khadu no ka biang na ni re ni thu fi kan sapau nga li kan sapau we sin namar ba ka ktin jong le ko om ta ti tong ini address ka ni ka baning kong ban address ka dai pat ngan address ina ka ktin jong le Kashiti shub Jacob kalnang kawasan kathat kabakhan riyo bekong ni kalnang kawasan kathat kabakhan riyo kong tu ya plano parlophi yalaki jing palat baktu ya duai na kabanta parlophi ba ando penkhia fi ka jing kerpat minat ubahap kala shibun ti kajing kepat ubahap kalak shibun kau menutung ini pla parlokhi ya kajing palan nak kata kadau makran bahaya kani ka repentance ka deep repentance kadan kam bahaya bangin le ya kata kajing kelak bamut shisha bat hakani kajing kelak ka bamut shisha nang fi kadan kam ban plan ini kipop pi udai tang balai utu bakwa ban lat lut ni gitu kipop kibari umlat namar ba ulek ran ban plan daw plaha pastor pendram memang medang le gini kipop ye syak pendram tu nak kata kaji pendram unang hiar jing lam musim kaba kalong bau tu pastor una pla lani le se
ngapek ngamri banga ka benye no na mathong no let's say tu shakri jong blai no pastor na ki ba yalam jing sang let's say kimdan ka kimlong equip ru yaldir kimlong equip te dai thu ru ani yaldir kidang struggle te dan ki bai kai nga machale ki ba ong ba ka hyper grace nam fi ka grace jong blai ka ma fi in le no ngi dei tang ki briu siam tang le ngi dei tang ki briu te ublei usmo thu ekta but nga smok thu nom ta kumno nga legalize na ekapop pi nga masya legalize mo nga penlong kabyang me itu na marbale baro kele umju rangan ong ni film dei takala ai tengan kata kapop ka ami sabar kendet menriu bat kapai hadu kapor ma ong fi bangam kwa shu ban syakri bleng kwa banong itis no marba ong jenjar ni im kristan sidiang kawai ka kejat sidiang kawai ka kejat melak ban yu rangan itu para bangai ni thu parlok makamlong ta kadan sisya ka jinglat do ngai thu na standpoint of view baka tin jong blai pat bang experience mala la lo syam ta ka jingai jong blai bang akwa ban thu ifiru baka dan ka jinglat do pai upol syaki nong room al nong banyo we batai bah pedang sipang ka ni ka jingele ka do bat umen sim pi ka jingele ka do umen sim wong ni wong nga ubri ubal syak lanat khop we ban pelat no yang nakamet ka jom kani ka jinyam nga ingu yo blay da ukris ubau try jong ngi kumta te mangi hiken da ka bak ka jingmut sisa nga syakri hukum ublay rei da ka do ya ka hukum khop wong nga ingu yo Jesus Christ bada ka jingmut basisa nga syakri ya ka hukum ublay kamot no wong baladang ya do sim Jadi ni le no ni dan yo Chris Yesu bangila kita gi jingmut jing perkhat jungi banle ka hukum jong blai syu banle ya ka pop syu ban wang rei da kata ka do ya ka hukum ka pop syu bangin ima kata ka do amut kadan kala na fi para bangai ngala experience ka ni ru ngaingo yo blai ma kwa mentawa hadin balai do nya kwa ban kerani ni ba shibon kin yo ka jinglan tong ani keren let's see na pedang yo fi dan bon ki ba struggle mentawa ka masturbation. Let's say if you struggle about pornography, let's say if you struggle but current kind of sexual sins, kita kikam kini bari. Let's say kadang bat ka jindai bat ka jing brai ka pisa lani kini jangan if syakri ublai nari file kini ki bari bat tip manu brai tang mafi bat ublai but if struggle hadu ba kapoi support ba tang kani ka pop ka mipa manong if kung bangila puli na ka shiti siya u Jacob niya nang bakat sa nuri tu ya pla parloki takada ko dan kam ka repentance ang ka repentance pidan kam ban yet yu bri jong blai balat pensle do men sim khut u badap ta ka bor jong blai u bala ban smooth thu ifi u badan ka ikhtiar no blai namah ni ka ang ka jingduai minat u bahap mon balamat yu Jesus Christ ndai da ka hap no wala dan ka jing a jong men sim khut ba fidan kam ya ka discipleship counseling hakan ka discipleship counseling filang accountable kadang ka accountability hakaba ni kata ka jingya pla parlok hi kabadan kinang penduai kibayal dir kila ladlo nakapop ngamong hangni ngam kran ya ka sinless perfection ngamong ba mangilat do nakapop ngingila janai no lading ija ala janai boleh ba shim tabang ong ni ka ka pop ka batik maram hangni ngam kran ya ka pop jang jingko pran ngimpak biang nong fi bleu nang penpau ni ki pop ki bangi ngim perkhat shop ki pop bleu nang penpau ni bat ni hapan kala bomot bring akran bham ni ya kata pop jong ka jingko brai ka bate mo ti ngong fi kadan kala bangin lat kalong ba hakani ka discipleship counseling kadan kam ba fi ni kendo iki breu jong blai let's see fi la syakri blai let's see fi no hikai Sunday school lani kanong hikai Sunday school lani nganong if you bala hikai ka Bible study ru let's say fidan kung kani fi struggle but fi kwa ban nganong kadan kalat para banget kadan kalat ndai ba kam yu ti kadan kam kai ba finya kendo ya counselor bala dap ka bor yang bulai ba kinong penduai hang tu haba fiwan kandan kan address nganong fi kandan ka jinyalam do men simkhut kadan so ka jini duai bah tu bau mensim khut simti kam dei ka bor jong ini counselor ru kadai ka
bo jong men sim khu yang tu kadan ke presence jong play dia duai pa habo men sim khu udan tu om serap ban pen kendu itu ki pop gitu ki bangile ki bari but hangta kan sadan ka confession ka jing kum bak tin jong play ka om kadan kamban plan syaba ka kitab proverbs ka om tau ba buri ki pop unaman bha di hakoi ka sing inuman bha kan sa pa ba in sa khalam ta ki bri jong play ki bla khra ba ki khalam balai ba kam dei ba ki sin khalam tu mendai baki beri break kelam season kelam mereka dan kapop kabang kurun ski bakim address nama mendan syuk ginong erap ru ti ki susak kot untuk hak hadu ka kapop kapan kelam ti syua makan ja tang ong ni karan kamban wan main address ya kan sen menai syong badaya pla porlok hi banile counseling nang habangi apply gitu ki pop let's say kadan kadai kapop jong ka let's say karan shy ni karan kapop jong ka jingkwa brai ni haban plan ang yong ngadan kata ka kapop jong jingkwa brai bat nadu anu ipla bat ni dei thu yong bangile umta ndei in detail nak graphic ngomong ni ndai ngai ka ba kile ya kata ki shuk ke je thu ndei in graphic te hadin bala apply to kapop udu syakri jong blai hadin bala apply bang ni khat ya snam jong Jesus Christ bat sat khu ni ngat hadin na Calvary ingat bola syayap wam takata ingat bola syayap hadis na Calvary but banget ru ba haban ong ru ba Jesus Christ sudah try bagi da itilot ha tu kapor mana hang ni kan kawan ka jing duai ka jika tinjong le ka jing duai jong bahak kaya rap sibun but sadan kam bo tu bri jong ble unda duai unda penbe ikri men sim baman pi nama ka ni ka pop kirung lang men sim baman ki ba penle tu pop ki ba khom ki ba te maram ti de hatta ba kin salat lu nang fi la duai ni dang penle ka ni dang men kat kini gi sniru dang men nen ru midang yele ka ni ngamong tamanga reki bun ki bele ka ni tamanga shu e thu fi bakadan mu kata kalat te ngin la penduai ki la apply pop nak takadan ka jinglat lu nang fi namar sembala pra syaba ubaman unla shu bana kiu sui ka ba pidang buri syapo nang ubaman dan ru bai na kiu na medang le tu penram pada slai mendai tak penram penle yang kaju sikaju pila aku slai menat dari kaju kawan pai yang cycle tikadam kam ang banda haban pla bad dia duai takada ka deliverance ministry kan ka penbe na imen sim baman da ka jing duai hadin bigil pla kan dan ka jing la lut ka men sim bad haba pla tu ngadong ngata kadang kam ban hikai susu ban thamai pat gini jing perkhan namar katu ka bala le ka bala flash bar pin yo shisha ka jinglat lut tambakin nashabar kin wan biang ban shoy tambah ha katu ka por kam dei shu nashapo bat ka dei no nashabar ba tungi hikai da ka tin jong blei ba kumnu ban yada pat itu kumnu ban thamai ban yele no ikti bawan nashabar kadang ka jing pher ha pedang ka ba kawan ka jing shoy nashabar bat ha ba ka pop ka ayo rum na pop ka ayo te maram tin dala la lu itu ka pop na ba shabar kadang ka jing kairu ba kumdu ban yada pat ya katu ka bawan na syaba ban kanum yo la su ban rong on fi kadang kata hau Jesus Christ kam dei ka bo jing bri ma kran biang yo Jesus Christ ko pol wong ngai ngu ba do Jesus Christ ma ko ngu no ya ka hukum jong blai pakan sadan kan ka jing ko ngu no jing hukum jong blai ba pinda syam pinda ma si shay ka jing lat do hau Jesus Christ ba kan dan ka jing keman ha bangin syakri blai let's say kita dapat fi bapak ini video kibun ki batlong ko ni fi ko ha ju ko por man syakri u blai fi eat u blai hanre ha kani ka siliang pat kini ki secret sense ni pop ki bari ngam fi ki te mra fi para banget kadan ka jing yarap wan syahmat wat am le ra ngam fi wat am le ra kamar akran ye fi ko mu brium de uba ngau hak mai ndoi kran fin na ka e ka baktin jong blai ka ong ma yai bandang bat ya ka e ka bala na dap syam len bangadan ka jingkit kli bat ngadan ka jing trang ru ban yarap lang hi wei ya ka e ka bo blai lok pelat fi ka jing e jong pi si sin ha ka bo blai lok pelat kan long ka jing yarap hi wei kan long ka jing mentoi hi wei blai ha bo pelat ni na ka pom dei bo shu pelat kan ru u yarap bangin yarap hi wei ru kwa bangin syakri la do blai banan ka freedom man fi apa syakri blai kidan kisibun ki jingte syate syuku menta ngakran tang syapang ka ni jing ko rai le sin next time ngan sa ya tu ifi nak jing syate kan yang
Sige dan gibri pat kibam syate akan ni pop pop rak syate akan jinglong niam. Itu ngin saya address pat aku ke por aku ke video. Ti ngang ni fi se sin pat la da fi you like pat share gini ke video si like kat baman kanang bakan spread bagi wai rukin. Kin tip bakadan ka jing shisha tin jong blai. Ngang fi para bangai nakabenta ka buram jong blai. Ngai ngo you blai ba ailat bakan keren ban address gini issue. Wangi num shu ya buri no ai karpet. Ni akran betang ya kawana sla. Nia syakri boleh tak nak kabaslan om break po kabam kruin. Kadang kam nak clear tu kakak abang isak di sari yang clear kakak ni dah dasar amar boleh tak kadang tu kruin om fi. Kadang kajak clear bas po. Ngin lang kibri ngin wan ska jing shine om fi. Ngin kadang ya kabaja amba bangin syuburi syapo. Tena kabenta kaburam jong boleh ya ro you try.